Hagajing Ialehkai Indian Premier League hapreng ke RR Pyrshah ke RCB. Haba Pyrshah ke Ialehkai ke RR kala job ke tos 4 kali jet pan bol nengkong. Abangi Pyrshah ke palit jet jong ke RCB. Kirang tit jongka kilala aban Ialehkai bha hagaba kilala aban kamai hadu ars pa shiron badha pra weekend naki arpeu over haga palitit jongka RR wala ka target jongka RCB kala khambun Henry kirang tit jongka RR kilala aban pelim ya ka rons balabu daga RCB hagaba kilala aban kamai hadu ars pa arons badhap tang saw weekend bad ka RR ka job dan re weekend badha gan ke Ialehkai player badang khatsan Snem ka RR usurya wanshi ulala aban kamai hadu nyau peu prarons naga benta ka RR haga Ialehkai Indian Super League hapreng ka FC Goa Pyrshah ka Odisha haga dengan Ialehkai ka FC Goa kala khur ka nam job hadin bagalala aban pelim ka Odisha dan laila ka wei Hagway par Ialehkai Indian Super League hapreng ka North East United Pyrshah ka Sporting Delhi haba Pyrshah ka Ialehkai ka Sporting Delhi kala khur ka nam job hadin bagalala aban pelim ka North East United dan laila not haga Ialehkai Indian Football League hapreng ka Namdhari Pyrshah ka Shillong Lajong haga Ialehkai ka Shillong Lajong kala khur biang ka nam job hadin bagalala aban pelim ka Namdhari Shabar na laying da arlanot haga Ialehkai Serie A peringkat Roma Pyrshah ka Pisa haba Pyrshah ka Ialehkai ka Roma kala khur ka nam job hadin bagalala aban pelim ka Pisa da lailonot badia gini ki lai gol jong ka Roma lai aban thep leng bau malens haga Ialehkai League 1 hapreng ka Marseille Pyrshah ka match haga Ialehkai ka Marseille kala khur ka nam job hadin bagalala aban pelim ka match da laila ka wei haga Ialehkai Premier League hapreng ka West Ham Pyrshah ka Wolf haba Pyrshah ka Ialehkai ka West Ham kala khur ka nam job hadin bagalala aban pelim ka Wolf da saulanon haga Ialehkai La Liga hapreng ka Real Madrid Pyrshah ka Girona haga Ialehkai baro artli ki Kynhun ki khait da Marshigol hadu bukut ka Ialehkai ya ka Shigol jong ka Real Madrid le aban thep lengba Valverde bari ka Shigol jong ka Girona le aban thep lengba Lemar